doctor ki dang rit lei. Mo ki dang hapoh 2 snem paidbah. Bun, jan baroh ne. To bun noh kti. Mo? Bun na pdeng jong ngi kiba long kmie long kpa. Katno ngut ki kmie kpa hangne kiba kwah ban pynïap ïa la ka jingkhun, rah kti. Don. Don. Hap ïa sei te mo. Ha? Don, mo. Sngewthuh bakla hangne ba mut kumta mo. Sngewthuh bakla. Mar ym don. Mar nga ong lada don kita te hap ïa sei, hap ïa kyrwit. Kum kita mo. Hap ïa kyrwit. Namar nga tip skhem, ym don uwei ruh u kpa, ym don ruh kawei ka kmie kaba kwah ban pynïap ïa la ki jong ki khun. Dei ne ym dei? Ym don. Balei ngi trei shitom? Mo, lada dei kiba bylla sngi, kiba trei mistri, lada dei kiba bylla saitjaiñ, lada dei kita ki nongrep, lada dei kiba trei office, paidbah, balei ngi trei shitom? Kum ki kmie ki kpa, nga sngewthuh kum u kpa. Balei ngi trei shitom? Ma nga bad i kurim jong nga, balei ngi trei shitom? Ngi trei shitom namar ngi kwah ban ai kaba bha tam na bynta ki khun ki kti ki jong nga bad jong phi. Ngi kwah ban ai ki ka bam ka dih, ka kup ka sem bad ka jingnang jingstad kaba bha tam, paidbah. Teng teng ngi klet noh wat ïa lade, ngi klet noh wat ïa lade. Nga ju ong ïa kane, teng teng don mo uba trei mistri. O, ba la shi Sunday leit jingïaseng, la shu phong na kajuh shi kajuh ka kut. La lip rong kata ka kut ruh. Ong em mynta u snem te, ngan leh kumno, ngan pynlang pisa, ngan thied noh ïa kawei ka kut kaba thymmai. Ba shuwa ban kut une u snem, ngan thied ïa ka kut kaba thymmai. La pynlang ta ka pisa, la jan lang. Haba khadduh la lang ruh ka pisa. Hamar ba mut leit thied ïa ka kut kaba thymmai, wan ki khun sha u kpa ban dawa ïa ka jingdonkam ka jong ki. Kaei kaba ngi leh kum ki kmie ki kpa, nga ngeit bun na pdeng jong phi phi la leh ïa kata. Paidbah, haba khadduh ngi len noh ïa lade. Mo, ngi len noh ïa lade. Klet kato jingkwah kut, ka jingkwah jaiñ thymmai lade. Ngi klet noh paidbah. Ngi pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki khun ka jong ngi. Dei ne ym dei? Ngi leh ïa kata. Mo, da la mih u snem la phong ïa kato kut lip rong u kpa. Namar balei? U pyrkhat na bynta ka lawei jong ki khun. Bad ngeit skhem paidbah, ha ka 20 tarik lada phi leh kumta, bad haba phi mih ha ka 20 tarik, khlem artatien paidbah, kane ka kti dew ka jong phi, kynmaw, ka kti dew kaba don bor tam. Ka kti dew kaba don bor tam. I kam iba tang shi katno second, tang 2 second ruh ym don. La lah ban pyndep, phi leit ban ñion ïa utu u budam jong phi paidbah. Lei kynmaw, ka 1 second, 2 second kaba phi leit ñion ïa utu u budam paidbah, kan rai ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Kane ka kti ka jong nga la kan pynim lane kan pynïap ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Bad nga ngeit skhem paidbah, ngam artatien. Ha ka 20 tarik, 20 tarik, mo, ha ka 20 tarik, haba ngi mih ban ai ka vote ka jong nga bad ka jong phi, kane ka kti dew ka jong nga ka jong phi kan ym leit ban ñion ïa ki budam budam, ki kot, ki kti, ka bom, lane kiwei kiwei pat, kita ki symbol jong ki independent, lane kita ki party, kita ki candidate kiba ïaleh na ki party kiba bun paidbah. Ngam artatien ba kane ka kti dew ka jong nga bad ka jong phi kan leit ban ñion beit tang ha utu u budam, u budam ïa ka shap jong ka Voice of the People Party kaba dei u Prah. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa phi. Iba Bright Star, well, i la kren bad i la pynsngew ha ngi ïa shibun ki kyntien bad ki symboh pyrkhat. Ngi ai khublei.